Tang mar ïa dep ïa ki kam ki jong ngi baroh napoh ka shnong Krang, khlem pynslem wut wut ngi la hiar sha kawei pat ka shnong kaba kham phylla, ka shnong kaba don la ka jong ka tynrai, bad ka shnong kaba don la ka jong ka jingitynnad. Mynta ïa ngi ïa jngoh bad ngi kaei kata ka shnong. Bad ha lynti ngi la ïakynduh ïa iwei i rangbah iba la kiew lang ha ka kali ka jong ngi, bad ngi la ïaleit sha kata ka shnong. Ito. Ka dei ka kyrteng nga Edring Majaw. Okay. Te da ka jingkynut pat de ki phi shu ong kumno? Ngi khot rwai, ha, rwai. Ta. Rwai. Te phi rwai kumno? Kata. Kata. Sama mau. Kata. Kane ka shnong ka dei ka shnong kaba ngi tip ïa ka kum ka shnong Kongthong. Kumba ngi tip ba kane ka shnong ka dei ka shnong kaba la pawnam haduh katta katta, naduh ka jylla ka jong ngi sha kiwei pat ki jylla, bad kumjuh ha ka pyrthei hi baroh kawei. Kiba bun na ki jong ki nongwan jngohkai pyrthei haba ki wan ban ïuh kjat ha kane ka jylla ka jong ngi, ki ju wad jingtip bad ki ju kwah ban poi ha kata ka shnong kaba don la ka jong ka tynrai kaba kham phylla. Bad kaba sngewtynnat eh ka long haba ki nongshong shnong ki don la ka jong ka kyrteng ban kynut da ka sur siaw bad da ka sur jingrwai. Ale mynta ngin ïakren bad uwei u samla na kane ka thaiñ. Kyrteng jong nga dei Ethelbert Khurmai. Te kumba ju long ka rukom hi kiba ngi ju long naduh ka por ba mynshuwa. Bad haduh ka pateng jong ngi ba mynta ruh kane ka rukom long ka shnong ka rukom khot ka dang ïaineh hi. Ïa kaba ki longshuwa ki la ïeh ha ngi mynta ruh, mynta ruh ngi dang bud ryntih. Kum ka nuksa ba ki khot ïa ka kyrteng jong nga ka mut hapoh shnong ki lah ban shu kynut. Da kaba kane ka jingkynut ka long ba tururu, tururu. Kane ka dei ka sur kynut, ka dei ka sur khot jong nga mo. Lada nga don kham ha jngai, lada i mei khot, lada nga ïohsngew ïa kane ka sur ba ki khot, nga lah ban ong ïa ki oi, nga lah ban thied ïa ki, nga lah ban long oi, lane nga lah ban kano kano kaba ki lah ban sngewthuh. Ki bun long haba ïadei bad ka cultural ka long bun bha ki bynta kaba lehse kane ka long tang shi bynta, tang shi bynta namar ba dei long ba nangne hi la sandul ïa ki bun pat kiwei ki bynta mo haba ïadei bad ka cultural. Ba na ine i barit mo, ine i ong ba i jingkhot barit. Long ngi suki suki ka ïasah bad ki long doh long snam ha ki khun ki kti ha ki long kiba don hapoh ka shnong ka thaw jong ngi bad ha kine ki thaiñ jong ka khadar shnong. Number one. Ka jingkhot jong i kong i khot kumne. Turururui. Kata ka dei tang ka jingkhot jong i mo. Ïa i ba ar pat long. Turururui. Tai ba ar. Lada dei pat i hynmen kynthei ba lai pat long. Turururui. Tai dei ba lai. La ba saw pat. Tururui. Bad ba san pat. Tururui. Kata ka dei jingkhot kaba shipara ngi don. Tururu, turururui. I am so excited today that I am standing here in this place with the beautiful surrounding all around this place. This is the village which is called a Kongthong village. In this village, every citizen, they have got a name with a tune. It is so wonder. I would love you to visit the place if you come to Meghalaya. Ngi la ïoh ruh ban ïakren bad uwei na ki samla uba dei u trai jong kane ka shnong bad uba dei ruh uba ju peit, uba ju jngoh, uba ju sumar ïa ki homestay lane ïa ki ïing basa kiba haba ki nongwan jngohkai ki poi ha kane ka shnong ki ïoh ban sah ha kane ka jaka kiba une u samla u la pynkhreh ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka shnong. Kumne haduh katta katta ba mynta ngi don ha kane ka shnong Kongthong bad hangne ngi don iwei i trai shnong bad i dei ruh iba dang samla, iba dang biang bha ka rta. Te nga kwah ban ïohsngew na i kumno ki shait khot lada ki paralok lane ki bahaïing bahasem jong phi ki khot ïa phi, phi da ka jingsiaw ki shait khot kumno? Ïa ki khot. Te da ha, phi kyrteng kumno pat ha ïing? Ha skul. Ha skul, ha skul. Ha skul nga kyrteng Feeding Star. Feeding Star mo. Okay. Te shu buh mynta Bah Feeding Star lada phi khot ïa i mei, ïa i mei jong phi. Da kano ka sur pat? I mei ka sur jong i mei ka dei. Okay. Te ngi sngewtynnat shisha ba kane ka shnong ka dei ka shnong kaba la pawnam shisha, ym dei tang ha ka ri jong ngi, bad sha kiwei pat ki jylla. Te sa shisien nga kwah ba i Bah Feeding Star mo, in kynud biang sa shisien ïa ka kyrteng jong phi. Ka kyrteng jong nga ka dei. Fantastic, ka long subang haduh katta katta. Te ïa i pa pat? Ïa i pa. To. Te ngi don hangne. Tang kaba lyngkot. Tang kaba lyngkot te. Ha, ka don pat sa kawei ka jingkynud sur jingrwai. Kumno ki kynud sur jingrwai ïa phi pat? Kajuh hi tang ba long kane long kum ka title jong ka jingsdang. Jong ka jingsdang, okay. Lei dang ngi leit sha lum sha wah sha bri sha ei te ngi hap rwai ba long kaba kham jrong. Kaba kham jrong. Kata ai di te ba kham jrong sa khyndiat. Kaba kham jrong ïa nga ki khot beit. Wow, excellent. Ngi sa kwen haduh katta katta, khublei shibun. Bah Feeding, namar ba ngi ka dei ka first time ba ngi poi ïa kane ka shnong jong phi. Tang ba ka long fabulous ban ïakynduh ïa phi. Bad kumjuh ruh ngi ïohi ïa ki khynnah mo ba ki ïa siaw shatu shatai. Te ka long kaei kaei kaba phylla shisha bad khublei shibun ïa ka por jong phi. To, khublei. Hadien ba ngi la lah ban pyndep ïa baroh ki kam kiba ngi la thmu, bad ka sngi ruh ka la sep. Kumta da ka jingkmen ngi la leit phai noh sha la ki ïing ki sem ki jong ngi.